hakawe kaski kat ba ngandang wan pai naga jing bara step jonga kuma julong bat kat ba ngandang wan pai ngayeng hajan jong kawe ka klau ka barit ba habang ayo I ya uwei usentiu tang uwei usentiu hapdeng jong ka klau ka becerngam kuma ki ong usentiu ubapho marwe hapdeng jong ka klau, a solitary flower in a green background of the bushes. Ngamde unong thok potri lani ban shna yake jing ruai Henry ngade unong wat ngade ukna school hakane ka jiat lenti hasla jong ni perthei ngayo I ya uta usentiu ukhi hakata ka jingbe jong kata ka leer. It was dancing and it looked so nice. Ngasngau hakata ka por kumba uta usentiu udon ban keren yanga ladangan itu yaki psychologist kin ong yanga ba medon kam yaka treatment ngasukan kaipi joke sapat Henry ngayo ngau yakata ka message ka balong clear ba ka ba shy ba ka ba uta usentiu udon ban ong yanga ngasyo ngau yaka khubor ka ba shy ba ka ba uta usentiu ukwa ban keren yanga dan kakten ka ba ong kumni the more you grow in life you will realize that growth is God. It is not taught. Kadba finang san haka jim jengpi finlap bakata ka jingsan haka jim jengpi growth ki ong hak tem parang kam long ka ka ba la ban hikaya pi Henry ka long ka ka ba pi habban lap daladi ngan ong biang sajusin growth is not taught but it is God. Kajing san, kajing roy, kajing san ha kajing MJP kam long kata ka balak ban hikai yapi Henry ka long ka bapi hapan lap daladi kasin jong kanu ka film ka lap ban pengkela ya kajing kajangpi teng kajing kenduk yaki accident jong ki arngut halenti ka lap ban pengkela ya kajing kajangi teng ka lyrics jong kajing ruai lani ka dekot jong kanu kajing ruai ka lap ban pengkela ya kajing kajangi kum taruh hakata ka por kat ba kadang yeng hangta hajan jong uta usentiu ngapet ya uta usentiu ngayero ya kata ka jing itenat jong uta usentiu but ngayo ngau clearly ya kata ka message ka ba uta usentiu uongenga uang akum ni kajing pho jonga kalong kajing long kajonga ngam shem lap ho nakam ta jong phi Henry kadei kajing long kajonga hi ban pho wat lada me wan lani lada menum wan mentaka step wat lada me poi kan mau ban pet yanga lani mem poi kan mau ban pet yanga wat lada me yero yanga lani men om yero yanga Henry ngan pho mentaka step kajing pho kajonga kalong kajing long kajongai kajing pensap yang ya kajing iubi kadei kajing long kajonga wat lada mes ngau tenat ne mem ngau tenat ya kajing iubi jonga wat lada me yero yanga ne men om yero yanga wat lada me itenat yanga ne men om itenat yanga kam lele ban pho kadei kajing long kajonga ban syat hakala kadai ka jinglong ka jonga ban pensa priang ya ka jing ubi kadai ka jinglong ka jonga ban pen itenat ya ka perthai kadai ka jinglong ka jonga ka jing yo I jong me yanga kadai ka jingjia rangkhat accident Henry ka jing pho jonga kadai ka jingjia it is an incident ngamut ban li phai shaying hakata kaski Henry ngapai ban mara step biang sachusen kadai kata kaski hakabangayo ya ka jing hikai ka bakor tam haka jim ka jonga om shem don unong hikai uban hikai hakata kaski Henry ukhna school udan ubalong lakloi banyo ya ka jing hikai there was no teacher but there was a student who was ready om shem ladon unong hikai uban hikai Henry udan ukhna school ubakloi ban lum ya ka jing hikai bat nga ong ya de hakata kaski nga im yala ka jong ka jing im ka jonga memde ban penkela yala de base halor ka ka baki wei ki ong ya ka jing im ka jome haka jing im jonga bunsen nga perkhat kumni khamtam haka jaka tre jonga nga perkhat ba ladaki wei ki one slam balaiken ngan wan kloi tang manga marwei Henry kata ka ji kai ka bangayo
hakata kaski ka ayanga ya kata ka jing hikai ki wei ki wan slim lane ki wei ki wan kloi kam lele Henry nga im yala ka jong ka jing im ngade banyele bat kapor ka baje ka jonga kam de ban penlim yang Henry nga ngadi ban penlim ya ka baje ka jonga I will defeat my own time nga im yala ka jong ka jing im ka jonga kam lele kat nungut kiba pej kat nungut kiba ngap ya kane ke jing hikai jonga mentakasi kala bande khat niongut kala bande shispa ngut kala bande daki hajar ne kala bande daki lak ka jing hikai jonga kamde ban syong haka jing bon lene ka jing duna kinong ngap lene kinong pej Henry nga hikai namar ka jing hikai kade ka jinglong ka jonga lada ngayo ya ki views ni nganam yo ya ki views ladang yo ya ki like ni nganam yo ya ki likes hapo jong ka YouTube kam lele Henry ka jing hikai kade ka jinglong ka jonga la kade usahap ki staff ni upian jong kanu ka office kam lele ngade ban burom ya ki kumjo ngaburom ya ki namar baki day ki briu om ya ka kardan ka jongki om ya ka status ka jongki uta usentiu uhikaya nga hakatakasngi nga ngam shemlap ho namar bamensawan banjengo yang mantakasngi nga ngam shemlap ho namar bamensawan ban yero ya kajinglong kajonga nga pho namar kajingpho kade kajinglong kajonga hakajaka trei kajonga la usahab la usar laneki madam kinyo I ne kinam yo I ya kajing trei kajonga jonga kade banlong kumjo la uno hikai udan ni umdan hapo jong ka kelas ka jinglong banle bha kalong ka jinglong ka jonga kam shemut ba ladaki no hikai kidon ngan pen I ya ka jinglong ka bha bat ladaki no hikai kimdon ngan pen I ya ka jinglong ka basnyo bat ki perlok ngalong dakung we bat kita ki bahayeng hasam jonga pat ngalong dakung we kumbang ngalong hayeng hasam kum taru nganlong rengkat pat ki perlok ke jonga kata kalong ke jinglong ke jonga we utrai jong ke we kedukan uang nga ba lada fimut banwan syadukan jonga sa phone lupa yang amo nakali u balai mo o yang bangan yo wana save dala dehi yapi om dakita kinong trei ke jonga ngong yu uto tiha ka we kasngi ngamut banwan syakadukan ke jongu nga phone lupa yu Empat hakata kasi ngayo ya ka service ka babiang nakata kadukan jungu ka doro ka babiang ka kijing di ka ba ujudi hakador chispa henyo pho tangka udino eka chispa san pho bat ngakaliu bale phile kumni uang omlele to so one next time bat habangawan hagawi kaski namar ba kita kinong syong dukan kila itho yanga makiru kila ayanga ya kata kador ka ba uta utrai ula ayanga bat namar ba ngayo ya ka service ka babiang ngayo ya ki dor ki batat lani ki jingkran ke badan okor na kita kedukan kumta ngas ngau tenat ban wan biang sachisin ban thit jing thit na kata kedukan wat lada ka jengai ru kam lele tiha ka wegasngi kumajulong ngawan biang sya kata kedukan bat kat ba nginang ye syongkai ha kata kapor uta utrai jong kata kedukan ula kelinga ka emo ka trik kaba ngilaban kamay bah haka business ka jong ilene kadukan jong akan ya yew bah bat nga ong yu haka por finang ya katrik kumno ban kring ya ki customer Henry film shem la pendon kam hok ya kata katrik uang yang nga bangam sngot ho ya kata ka jing ong ka jong pi nga ong yu la fitrit ya barok ki customer ki jong pi kuma fitrit yang nga ki customer jong pi ru na jong kin wan sachisin man the jing the nak ni dukan jongpi kata kalong ka business tip nak mata ka jongpi pi kam de namar jongki customer ka jongpi Henry pi long it is not about your customer it's about you my friend fidi bandon la ka jong ka standard jong ka jim ka jongpi ka dor jongpi your value ka dor jong ka jim ka jongpi ka dor jong ka jinglong ka jongpi kam de ban depend kumno ki we kilong Henry pi long kajuk kaci hikai ka bangiyo balai kiwe kila bampendon kambhaya ka kat pa mangipat ngisakut haju kadau kalong namar bangimpat ready bat lada pimpat ready
kiwe kila ready nak menta jongka hangta kila ban pendon kambaha ya kata ka jehikai bar kata ka jehikai ka trei kam ha ka jim jengki bar kilong kibiru ki bajob kad ba mangipat namar bangimpat ready ban shim ya ka jehikai ban pediang ya ka jehikai bat ngi sakut kumni kumangilong teng teng ki ju ki jehikai ki ba ngila ju osngau itip teng teng sansen Henry sen ngiyo ya ka juk ka jehikai Henry hakwe ka si kata ka jehikai ka khata ya ka jimur ka jim prakhat jungi ka khata ya ka mensem ka jungi namar bangila ready man receive ya kata ka jehikai piyo sngo bat piya yo sngo ya kata ka jehikai Henry kata ka jehikai kam khata ya ka jim ka jumpi namar ba pimpat ready ban receive ya kata ka jehikai Henry hakwe ka si dan bakrani ya kata juk ke jehikai ka kata ya ke jemur ke jempar kajing barkala ban pengkela ya ke jing im ke jungi namar bangil ready men receive ya kata ke jing nang ke jing start namar kata nganong phi to long phi ki balak loy men receive ya ke jehikai but ngan ong phi ba la phi long ki biru ki balak loy ban lom ya ke jehikai filaban yo ya ka jehikai na keleng saudong jong kani ka perti haman lagi kelimat ha ka jing jong pi kala bande ka jing jao jong ko kala bande ka jing khi jong ki sla kala bande ka jing hair jong ki sim kala bande ka jing hap jong uslap pin yo ya ka jehikai haman la ka we pa ka we ka kelimat ha ka jing ka jong pi but haba phi receive ya ka ta ka jehikai pendan kami ki nak benta ka jing bha jong ka jing ka jong pi but hangta fin yo i kumno kata ka jing roy ka jing par ka jing he ka jing san kan wan ha ka jing ka jong pi but habab hiyo ya ka jing hikai tu hikai ya kiwe khnang pa ka jing im jong pi kan long kan nuksa ka babha nak benta jong kiwe ngin sai kan do pi ya ka pat ki video tat hadu ka kopor bye bye stay safe